up na kajing sungo biyang yu blay ni kapor ka bantay ka bangalapat man pen sngo biyang shopi ni kaktien ka baim ka badan bor ka jong tra nga ai kublay fi we pu baro ki ba ju snap na kasngi ai kublay sha fi ba fi iet ya kaktien ka jong blay fi sngo bang ban snap kaktien ka jong blay ban nga nget ba kaktien ka jong blay ka nang dap ha ka jim ka jong fi ba kaktien jong blay ka nang long ka bor ya fi ya ka ba fi la ban im ka jing im ka ba job man la kasngi ka jing im ka ban pen sngo ba yu try ka jingem ka ba shisha ya ka jinghun ha utra jisu ken na marala fi ngap ya ka tien fi ko ngo ni ka tien ka ai ka jingkemen ka shisha ya ka ta ka jinghun ken utra barang ni ka sngi mo ngan puli ni ka tien ka jong blay bagdan teng ka tien ka jong blay ka ba sngo bang ha ki skor ban ngap ka sngo bang ha shisha bang yo sngo ka tien ka jong blay ki don rugi por ba ka tien jong blay ka kren am ani ka thang bahado kata teng ka sngo bang teng ka thang Tading ta ka snobang ya kita kiba mo kiba yat kat kum kaktien ka jong blay hindi ka ktang pat ya kita kiwe kibam yat kat kum kaktien ka jong blay teng u blay ulong sisya kum ukpal ni kum kakmi basneng basempat teng ki jing sneng ki jing sempat kim ju snobang kim ju long sisya kiba ai jing kemen kawan ra sisya mo ka jing snosi kawan ra ki jing ktang teng ka penlong yu tau briu ba sya sempat ru baka penlong yu ba ung ktang adu kata ya ka ba un isi ru yau ta unong sempat yu ta unong sneng kaktiin ka jong blay ka ong sisya kum ta ka ong naka proverb kendai khot ba pra ka ong wat sneng penrem yo Nongkhryiem ben yo ushun ya me to sneng yu ba start te un it ya me para kani ka por nga ka ban ong yu fi ki breu ki ba start ki kemen habau blay upen bet habau blay usneng ki kemen Henry kita ki Nongkhryiem ben te ki kim sngotenat mo kaktiin ka jong blay ka ong ba kita ki Nongkhryiem ben haba sneng ki kalalong pen ban ki nong shun yaw blay tanga nget ka ni ka por haba snap ka kaktiin ka jong blay haba blay Ukraine haba blay pen bet wat long pi kita ki ba biet wat long pi kita ki Nongkhryiem ben mo haba blay Ukraine ukwa ban pen bhai ka jim ka jong fi haba blay Ukraine ukwa ban pen janai fi ukwa ban hikai fi ba fin ya ka lenti ka balam shiga jingim tading ta haba fi snok tin jong blay ong fi haba ngiat kan riang haba blay Ukraine ka thang tin ka jong blay teng ka pang ka dungi ka mensim teng ka atru mo ban klau ban klong no ya ka cancer ya ka tumor ka ba kenjam mensim ka bala ban penyap ya ka jim ka jongi ngai if like hospital haba ki doktor ki ong ba haba klong no hab put ya fi hab say no ya ka jingpang hinamang balay doktor di nongshun janga u doktor umday u nongshun u kwa ban say ban klong no ya ka jingpang kanang bapila ban long ki breu ki ba kot bat ki ba khia kumju angani ka por fi asngo khtien ka jong blay kalom ka wat ka khtien ka jong blay ka put ya fi ka khtien ka jong blay ka klong ka klau no ka say no ya ka ba put aga jim ka jong pi ya ka ba fin yo pat ya ka jingkot jingkhia aga jim ka ba kan jamin sim ya ka ba fila ban long ki breu pat ki ba im tarawan ng shim yo breu jong blay kumunong shun jong fi habo kran ka ktien ka jong blay namar de u blay u bakran yu pi ya ka ba fin la ban yo ya ka jingkot jingkhia ka ktien ka jong blay ka ong no Jeremiah ka nong ba khatway ka khot ka balai ka ong kumni but to ong ki kumni ong try u blay ki Israel to long bala tim yo ta u breu u bam snow ki ktien jong kani ka jutang long bala tim yo ta u breu u bam snow ya kani ka ktien jong kani ka jutang tading ta kwa ban ong fi ni ka sngi ka bamanta snow ni ka ktien jong ka jutang namar ka ni ka ktien ka jutang bat kam tam ngi don ha ka jutang ka batmai ka jutang jong ka jingai bat ka jing shisha tading ta ngi yo ya ka jing pnem bat ka jing shisha ka ni ka ktien dan pat da ka we tading ta kwa ban hikai fi ka ni ka sngi ka bamanta ya ka ni ka subject ka ba ong to Thet no ila kihti to Thet no ila kihti barabang ipat ya ka Bible ngi ya ktin jo blay mo bo Elisha u dei tang Nongthymmai ya u Elijah habu sat ya kita kikti ki jeng u tang puli khndiat ya ka benta ngi hang ni aga kitab ka ba arju ki sim kan ka lenong ka balai ka khot khatway ngi hang ni Henry u Jehoshaphat ula ong amdan hang ni unong ya thulupa jong utrai uba ngila ban kili hautrai da u but way naki shakri usim Israel ulayat ho bol ong Elisha ukon ushafat udan hangni ubaju the ha kikti u Elijah ken ma hongni ba u Elisha udai tang unong the ha kikti ke jong Elijah kata ka dei ka jingsat ya kikti ka bajaklia aba lawan jingwan mo
sai ke kti khnang bakan khoi kita ke kti kata kadai ka hygiene ma ki ong ka ktin pareng ba kadai ka kot ke khia bat ngi petru bangi iru ma kala don ke jing ujoru yaki senran ki jong jisu hagaba ki la shiwan be kum to ruk rek ke shem ki bam ke jing bam bat ki farsi ba ki I kata ki la ujor balai ba ki senran jong me kem ju Thet kti haba ki bam jing bam baru jisu ya dang ta ya kita ki syakri ki jong u ya dai ki senran jong u daga bau ong ti haba la khot haladi yo paj ba u ong ki pi sngo to sngo thu ru ba om dai kata ka barung ka shintur ka ba pentingit ya ubriu henda ka ba mi no na ka shintur kata ken ka ba pentingit ya ubriu na marang ni ngi ni kal nong ka ba khatsan ka kom pateng la tho ang ne mo ba ki wan kita ki senran ki jong try baki bam la ka bam hangta ki klem Thet ki kti ki jongki bat ki la sha complain ha kita ki parsi tadi tau jisu ong ba mo I kata ki jing Thet kti mo ka deru ka ritual mo ka dei kata kan yam kru kom baki jiu ki jule ya kata ngam kran na kani kasngi ya kata ka jingle niam ya ka ban sai kti ne ka ba sai kijat re na kwa ban kran ya ka wei ka benta na ka ktin ke jong blai shapang ka jing sai kti ban ngi I hakaktin ke jong blai am ladon wei ubre ubasat ikti mdei namar ba kakti jong u ke jaklia mdei namar ba kala jabo ba ushim ya kata ka ya ka ba usat ikti kam dei nam ta ka personal hygiene ke jong u kam dei nam ta ka kot kya jong u andre ka ni ka kren ka ba kham jiliu ba kata ka kren ya kata ka ba kinjam sim uladon uni ubre ka babal ki tho ingi ba utau ubre ula Thet no ya la kiti ki jong u ba utau dei upilat ka babel ka ongi hang ne kal nong ba arpinyo ger khat ka arpsau ka ongum ne habo pilat te ulo I bo umla ru henrei tang ba long ka jingkinwin penban ula shim ya ka ba ula Thet ilagi kti ya khmat uta upat ba uda ong namdon jingrem na ka snam uni ubahok pinkmi hi mapi ki breu baro ki le thu ba ki la ongru to ka snam jong u kan long halor jongi par halor ki khun jongi anda kum tahu lo pelat yo barabas saki henry yo jisu ula sempat bula IT no ya u ba on saknar pna ngi hang ne ba upilat ula da yo I lupa ya kene gawai ba ula da bishar yo jisu bat haba u bishar kum ubreu ba start u sungtu in gawai ba haba la bishar yo jisu shem kano ka beduna ha shem ya kata ka daw ya ka ba deishi shaban sa narpna ban pniap yu jisu nama hakaliang baro u jisu udai bet u bakhot udai bet u bakhlem jingrem bat kamdan ka no ka daw ru ba an penrem yu kumu breu ba start haba ula bishar yu jisu mdei u bishar ni sin ula bishar arsin yu jisu ken ma habala bishar yu jisu nengkong kile no kila kem yu jisu ki wan ra shen nengkong hakmat jong Sanhedrin bat kila bishar yu jisu bat haba kimla ban penramang ta kila pa yu jisu la yalam yu jisu shau pilat baru pilat ula bishar nengkong hang ta yu jisu baru ula shem bau jisu umdan jingduna em kum tau ong khilet ra shau sim jong pi shau herod ai bo herod un bishar yo le se ulap maune ia kata ka jingduna hau ne breu onda habala pa au herod ru pa no biang ya jisu namar shem kano ka beduna hau jisu shem bet tangane ka wai bolong janai ki baro badeng ta layalam biang ya jisu shau pilat bagane ka dei ka jing bishar ka baar ka ba upilat u bishar ya jisu bat haba kumta ka babel ki thu ingi ne ka khot ka khat san ka omne ti haba kata ka jing khwai niam uling skor ujupelat haki pat ba ya wai bal set bendi kat kum ubaki aman men kata ti ladon wei koidi ubas new kanam yo bala khat ubarabas namar kata haba kilayalang upilat ula ong haki piman bangan pelat no iano hapi yo barabas ni jisu bala khat ukres naba kila tip banaki basyun kila ai no ya u haba udang syongte haka jingsyong bishar ka tengah jeng u kala pa u kada ong wat le ru ya uta ubahok na bangala sya shibun na kajing pot snew menta na ka benta jeng u pitip nem bo pilat ula da bishar arsin baru I bom dan jingduna but tang hau pilat henrei ka ne ka tengah ka jeng ur kala yu I ka jing pot snew ka babel ka ong hang ni
Mdai ka jing po sneo ka batang sisien ka Bible ka ong hang ni naba ngalasya shibon. Ha ka jing po sneo. Kalau you ha ka jing po sneo, ba ha ka jing po sneo jong karo ka shem ba u Jisu ulong ubahok badeng ta kalapa aktin ban ong wat le ru ya uta ubahok. U Jisu uday ubahok. But upilat utip ya kata ka ketengah ka jong pilat katip ya kata. But kini kipat ba te ki ibe u Jisu kum uta unong kam sneo ba kraw palat. Tadenta namar ka jing shun, namar ka jing shrai, namar ka jing isi, namar ka kta ya kata ka system ka jongki, namar ukta ya kata ka Nongkhryiem ka jongki, ukta ya kata ka jingle ka jongki, ka jing arsap ka jongki, takadaw kida bitar kida ishrai, kida isi, kida ijli ya u Jisu. But hadu bau pilat, buangan pelat no ma uno ngan pelat no kan ikusungi mar ka julong ka rukom ngan pelat no yu Barabas ne ngan pelat no yu Jisu kiong am lele pelat bet yu Barabas perkat ki kamla yu nong kam sni u bas niu tam ban yu Jisu ba jupen khia u Jisu u ba jule ki kamba nak menta jongki u Jisu ba ju hikai u Jisu ba jupen I kata ka lenti henrai ya u ki kala nong shun da ba u Jisu kala nong shun namar bule kita ki Barabas kam tam bu kam yaldi bu day ukon jong blay ukam yaldi bu ule kita ki kam bampat judan bale atat menoro bat kata kala penbitar ki namar ba hoi kini ki brio ki shuhun be ban shu shakri tang hakan yam kile akom batip ya ka ktien ke jong blay henry kim sung tho ya ka ktien kile akom batip ya kata ka tora lene ban tip ya kata ki hukum ke jong Moses henry kim pe phang ni kim kwa lu ban snap ya ka ktien ke jong Moses ki shule man le tadeng ta bu Jisu wan ban peni ke jingduna ke jongki kini ki brio ki da shun ki da shrai ba ki da isi ko mga ong epil do mene teng ke ktien ke jong blay haba sneng haba penbet haba peni ha ke jaka ban long kita ki brio ki bakmen re penban ngi kalalong nong shun ta yo blay gi bu Jisu u kalalong si shout au nong shun u ba kraw ya kini ki reuniam ha ka por ke jong baru pilat hang ni ngi bola shim ya kata ka dabor marumla asyo banle da kumno umla asyo ban penget yu tau pai ba la khibor tau pai ba bat lada upat ba yo ya ka jingkwa ka donut jung bat ya kata ka jing transnam ka jongki kamut kandon ka jingki win kandon ka protes kandon ka rally lese ka la ban wan kata ka huri hura ha kata ka shnong tadeng ta ban penjajai yu tau pai ba upilat ui kum umla asyo ban te la kam ni pai ba wang kum no wara itu dabar bat ka babel ki tu ingi ule no ula shem ya ka ula Thet ya la kiti hikmat uta upat ba uda ong ngamdan cingkram na kasnam uni bahok pin khmi hi mapi hi upilat uang ngam kwa ate ban le pop da ka ba ngan IT no uni bahok ha ka kiti ke jong pi ngam kwa ban le pop ushim ya kata ka udah sat ya kiti ke jong uang ngam kwa ban ya don menta bat ke ni ka pop kit kli mapi ka snam ke jo ba kita ki bri pyong yes ngin kit kli mengi mo ba ki dong no to ka snam jo kan long halor jongi ba halor ki khun jongi ki klem perkat ya ka ba ki kren ki klem perkat kan dia ru namar ba belai ha kata ka jing song shit ke jongki ha kata ka jingki kata ka sur pai ba ha kata ka ler mo jong kata ka jinglong persya ki kren ya ka ktien kim tip ba kata ka laban penyap ya kiru henry nga aingo bau Jisu ong tong map ya ki nama kim tip ya ka bikile ne ka baki kren tadau Jisu kren ya kata ka kintien ka bamut maki kindahap sa ha ga jingtim hadu menta maki bagi khon ki jongki Ray pilat udah Thet no ia lagi jongki kiti gitu. Barka Bible ka ong ngiru sa kawai ka binta ban Thet no ia lagi kiti. Upilat us Thet no ia lagi jongki kiti gitu. Bar kwa banya don binta lang bat kata ka pop. Da ka ba peniap yaw ni ubahok. Barka Bible ka ong kumni no Jacob kini ka lenong ka basaw. Ka ong kumni namar kata tu pen ka ngo ilri hau blay henry tu ile persya soitan ten pet yap no na pi tuan hajan yu blay tuan hajan yu fi to Thet no ila ki ti ko pi ki bapop tu pen khot no ila ga donot ko pi ki basen rop men sim ka ktien ka jong blay ka khot yangi ka kran yu nong pop ka ong to Thet no ila ki ti ko pi ki bapop Thet no ila ki ti pen khot la de na ka no ka pop ka bas no
haga jim ke jong fi kita ki jabok mo lada ka dei ka ba ken jadok lada kita ki kenyang jingpang ki dona kita keti pi bam da kita keti kita ki kenyang jingpang ki la ban rong ki la ban wan ra ru ya jingpang haka met jong tau breu kum juru lada ka pop ka sno haka keti ke jong breu balada tau breu da kita keti ke ba jaklia ubam ki jingbam man la gesngi ya ki jingbam ki ba kenjam sim rengkat ba kata ka pop kata ka pop kan lambi syaga jingyap tering ta u jisu kakhtien ka jong ka ong hang ni to Thet no pi to Thet no la kti ko pi ki ba pop ba to pen khot no ila ki donot ko pi ki ba sinrap men sim to fin sngow la not khop ba to fin sngow si ba to fin yam ba to ai ba pen kala no ita ka jing rkhe jong fi syaga jingyam ba ka jing kemen jong pi syaga jing sngow si to fin penrit il dia khmat utrai te un pen kraw vi utrai khot yangi hagani ka por bangin penrit il di ngin admit il di ba ka jim ka jongi ka dai ka bla bit da ka pop ba ka dai yangi ban Thet no ba si sien bangi sat ngi sat aga snam ka jong trai ba jisu pen khot yangi na kita ki knyang jingpang jong ka pop baro ban habangi yo ban sat ki kti ki jongi ngi ra ki kti ki jong trai pen khot ma me ka do not jonga pen khot ye ka jingmot jonga mang nam kwa shu ban yodon kti bat ka perthei haki kam to ki kam thiem haki kam pentriem ni haki kam ki ba syukor ni haki ki jingle ki ba thambor na Thet no ki kti ka ni ka sngi na marga dei ki ni ki kti ki ba nga trei ki ni ki kti ki ba nga le ka ba penlong pop yanga tadei ta Thet no ki kti ki jong fi haka ni ka sngi what I ba ka ta ka pop kan sno haka kti ki jong fi Thet no ki kti ko pi ki ba pop ong ka ktien ka jong blai pa pen khot ila ka donut ko pi ki ba sinrap men sim ki ba arsap bu ong trai sinrap men sim ka ba mut ki ba arsap tadei tang ong fi ka ni ka sngi u blai Ukraine na ka banta jongi Ukraine open bait mdei bo isi Ukraine open bait mdei namar bo ishrai Ukraine namar bo iet padeng tawat shim ba ka ni ka ktien kan long ka jingshon ya pi wat ai ba ni ka ktien kan long si sha ka ta ka ktien ka ba pin dom ba pin bitar an ragene ka ktien ka ba trai Ukraine ya ka ba fin yo ban pen bet yela de ya ka ba fin im ka jing im ka ba khot ya khmat jong blai Thet ai ka kti ka bo pilat kwa ban ya snok kti lang bat ka ta ka pop jong ta pai ba ai ba ma phiru pin Thet no ila jong ki kti ba fin yam ya snok lang bat ka pop jong ni ka perthai im pi ka jing im ka ba khot tring ta le si yong pastor ngan le kum no ka perthai ka ba pop la dangam trei kum ni la dangam le lang kum ni tengan nom im ka kwa banong fi hatu baro ki long ta se la don em ki balong kum tale si ki la ban don te khandai pho khandai persen ru kita ki brio ki balong kum ta 10% ki don em tadei ta kwa banong fi to ai ba fin long ba phi ta 10% ban don nang ni ka perthai ba fin im mdei da ka bor brio mdei da ka jingle brio mdei da ka jing kwa jong ni ka perthai re fin im ka kum ka jing kwa ka jong blai to ai ba fin long ba phi ta 10% ban shakri yo blai da ka jingai trai ya ka kam Thet ka kti ki ba pop ko pi ba pop Thet no ki kti ban ngai utrai un ra fi un kan tiu fi un pelong fi si sha ka ba kli om ba dong ba halor om ba po ban ngai ya ka ni ka we da ka jingmut briu teng teng mla long kata da ka jingmut briu teng teng ka et than re om da ka buit ka bor ka jong fi ne da ka bor men sem khot da ka bor ka jong ble fini po ble un le e ka ta nga dwai nga ker khui fi ka ni ka sngi ha ka ker teng u jisu akwa ban dwai ru da ka menta jong fi ka ni ka por ka menta trai nga dap da ka jing sungu da ka jing kmen mar ka ktien ka jome ki hikayangi bangin long ki brio ki ba Thet no ki kti banginom ya khubor lang lene banginom sno kti lang bat ke jingle jong ni ka perthai ban ya tro lang lene ban ya shim lang lene bangin ya trei lang ki kam jo ka pop trai nga ai ngo ya me kumbo pilat ula Thet ki kti kwa ban ya sno kti lang ban utau pai ba namar kata ka pop ka jongki ya kata ka rai ke jongki ya kata ka jingle ke jongki to ai bangin long ki pilat ki bagan jamin sim ban Thet no si shai ki kti ki jongi bangin me sno kti lang bar ki ek jong ni ka perthai haki kam to ki kam tim ki kam ki ba thok ki shukor ki kam jing su bha ju ki ka perthai ngene me sno kti tat ngene Thet no ilagi kti bangin im ke jing im ko tra ka ba kti ke jongi ka long ko bo Petros ula ra ki kti wong pen im yang atrai ba mela shim ya ka kti ki jong Petros ba mela sai u na ka ta ka dur yauru ban mala pelaj u na ka jingyap ai ko kena ba kti ki jungi kan kner shame trai ba kti ki jongi kin yaro ya ka kerteng ka jong me ngin Thet no ki kti baro
Bani me snok ti lang syuk bat ka perthei. Rai banya snok ti lang no bat me ablay. Naduk menta ke sengi. Bangin ya trei. Da ka benta. Kaburam ke jong me trai. Bangin syakri ya me. Paka perthei ka ni i ba me im. Kadwai nga kerkui ki kon ki jong me baro ne ka sengi. Ai bor ki ko trai. Ne ka sengi ki mut banya snok ti. Barki egi jong na ka perthei. Da ka bagi kmi lanti bakin yo nong nang ta. Nga kwa ban ong ifi ka ni ka sengi. Thet kti no ala fi tip. Baka ni ka lanti ka ba fi trai. Ka ni ka kam ka ba fi le. Ka de ka pop. Thet no aki kti ki jong pi yo pi yap. Yo ba pin jot. Yo ba pin snowsi aga jing im ka jong pi. Penrit ila de ong trai. Te utrai ong an pen kraw ifi. An ai ka jing ai ha kita ki ba penrit. Baga jing ai ka ba kambon ha kita ken ki ba penrit bat ki ba kong. Utrai ong an ai ka jing ai. Utrai un ker khu ifi ba. Un ker khu ifi kong. Utrai un le ki kamba aga jing im ka jong pi. Wat nom ya ka lanti chu ka perthei. Wat nom ya snok ti ai am ka perthei. Thet ki kti ki jong pi. Ha ka kerteng u jisu ngadwai. Amen. Amen. Trai na ker khu ifi ha. Ngin sai sempat la sai ka sengi ha ka wai pat ka khubor step. Boleh jing sok long rekat pat fi. Kublai shibun. Amen. Kektin ke jong blay ka angum ni u jisu hukum ong kilech ke berthai banyalap ya ke gospel shaki ben rio baro. Barkade kata ya ke ba ngingi shib kiai ke ni kektin ke jong try namar kade ke hukum ke jo ban lech ke berthai banyalap ya ke gospel shaki ben rio baro. Da ke ba sedang syuan na Jerusalem, Judea, Samaria bat aduk ke bakut ke berthai. Bagi aingu iu blay da shishangi yo ini kalat sa shisien pat how ni usnam bangin pelong biang iya kene ke Jaseng Healing Festival. Kaban long hang ti hamadan kur kalang. Haga khatar khatlai ba khasautrik jong ni benai December no pra arajar arpusan. Kumka ministry ya where you people pinya wan biang shakti ke Jaseng ya ka bangin yo benjele ekmen ban ya shat kemen ban snow thu ru ya kata ke ketien ke jong blay bat ban pediang ya ka nginget kini ke Jaseng kalong ya ka ba ubriu ni shem badu jisu ya ka ba jisu yo ban pet kalai ke donut ya ka men sim ya ka jim ya ka jinglong putrahi un ai ya ka jim ke batmai ya ki men sim ki ba kodor ki ba trang ba ki ba sliang itu bangitip ya ka ni ka wai balada ngingim yalap ya ka gospel but ladangim ko ngo ya ka ni ka ketien putrai ulapin kre ya ka jaka bat idan ya kan jing ang ban bagi men sim ki bakodor kin yo ya ga jing kala ka bamot bakin yo ya ka jaka ya ka king ya ka bautrai ula ben kre na ka bentai joni iwe baro bat ni ang not si sha bani i ba ka wai pui ta ka jaka ka bautrai ula ben kre bakin dap da kita ki men sim ki bakodor inget mengini pelong mi ka Jaseng da ka jiket da ka jing duai bat ni da kerpat ya fir pin duai nam da ka Jaseng mengini i bak breu ki yo ya ka jing sham men sim ya ke jing kia nang kong haga mensim bat ngini iru ya ke kamba ke jong blay ya ka ba on pen kia ru ha ka bakin jado ha ki Jaseng Healing Festival borosh katangi i ya ka kamba ke jong tra ya ka ba jisu pen kia ya ki ba bon pa ki breu na ke jing pang jing stam na ke jing shate na ke jing shakom na ka bor ksoi bor boman na ka bor jong saitan bagila yo pat ya ka ta jing pelaj na ke hima jong jing dom sha hima ke jing shai ban ngi aingo i blay nam ta kata ngi khot sung bhai pi shang ni ke Jaseng bat ka program kalong kumni ha ka arterik min long tang gawai ke Jaseng ha ka sgi thok dieng bat kata kalong ha ka por san baje janmiet ha ka si sa jan ngin don artli ke Jaseng kawai ha ka por shibji steng no phai sgi bat ha ka por san baje janmiet ha ka sgi sa jan bat ha ka sgi utra ngin don biang artli ke Jaseng bat kata ka de ha ka por min step posteng bat ha ka por sau baje janmiet Kadang tang ya wear ya pi ba pin poi shu kita ki Jaseng ya wear lang ki we de ki baying ki basem ki jong pi perlok per jor jong pi ngin yo menyelek kemen lang how try ha kita ki jing Jaseng boleh ki jing sok long dekat bat pi ngi da kemen do kata-kata bat ni wear ya pi i we pi baro ngin ya don lang ha kita kesngi boleh ko kui fi boleh ta ko brom ju